Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kandele se kasngi sa jingkin mawi kitrai jong ka yeng ki beladan lang tang shipara kum ki khunswen bat kumju ya ka henyo trap youth council hi barok away ha ka bah ki khandai banai ka bakila trei bat shnapan bha ya ka yeng ha ka sngi pale jong ka tayo ka HYC ka layo ban pli bat IT ya ka de ka yeng shak de ka long yeng ka te ka yeng ka de jong ka samla ibala wan pli wan yang ringkat ki sangut ki para ki balong ki khunswen ha ka shnong nongklung west khase hills ya ka ba ka HYC nongklung unit ka layo ban pen bha bat shna thamai dak bakilaya senyang hage jinglot jingsam kumju bat trehi dak bormet daki para dekhat haringkat kinongkit kam ke HYC West Khase Hills ya ketiga yang layo ban pli bat IT ru shikite ki shipara ki balong ki khunswet da president rang ba ka seng uba rekupar senrem hage jingdon lang usamla lumlang khars imli president HYC West Khase Hills usamla Reddy Fernandez sun president HYC Nongstein Circle nangta samla wante bok lingdo general secretary HYC West Khase Hills district kiwei pat kinongkit kam ke HYC Central Body usodar ka shnong nongklung upropastor BK Roy dekhar kinong yalam shnong bat kiwei hakatega ski na kalyang ke HYC kala yo ru ban ai kijing ais ngobha shaki shipara khunswet jong katega yeng kumjuru la yo ru ban pentian smai kinongkit kam bathamai jong ke HYC nongklung unit nak benta ka samoi trikam jong usnem arja apusaw hadu arja arphendriu hakba usamla Roy Kupar Sendram kum president ke HYC Central Body ulashim yak benta ban penskam Shushu akan dikasih ke HYC kalau yo ru ban penkup buram ya ki khat saungut ki samla ka shnong nongklung bat nongklung room ki balapas bah haki exam bapher ki bala yo ru haka kerdan first division bat second division haki SSLC bat HSSLC haki ni kisnem baladap ling ba ka tur shaprang award arhajar arpu ar hadu arhajar arpsa Pak Syua mengin play kum kadak tu ka jing kitbok kitwiam na kalian dong seng yang kini ki try yang ngikit bok nak kalian tu HYC bro kawai bau try nong bu nong taun don ringkat bapi bapin yaroi parum pare bat pinyo kamet ka bukot bakya bat ngikmit lenti bu ba kum bagai HYC nong klung unit kalayarap ini bentai berit jongka bat mapiru anda pila don hakabon bat ka jingla ka jong pile si finsta yarap pat sa ikiwei ru nang ni shmat kata ka jing kmit lenti ka jong igum ka sai ti kum kada ka jing play bat ka jing IT ka ni ka yeng so ban khap yong ni bon hang ka por ka minta Kami suka dan tampil lentang di itu lihat sebenarnya di ayam semua samla la nikit khot jong ka chai ban riu shwa bikin long kum kita ginong kit kam bapura jong ka seng kya ban shim ya ki kintin smai ba ki kintin kula tengah kerpat epi pen so bha ban pen bot kini kintin nadien jonga ni ki samla kari da ka jing tip riu tip lay ba kemen sim ye ila ka chai ban riu ni kula scam ban trei hot klem kan randien ya kari bekacai penri nyau trap lengba ka nyau trap youth council ai bo blay nong bu nong thau un lam lenti bat penshat boringi haki por baro ko blay shibun ya bala pelong ya ke HYC nong klung unit ban shim ya kani senjam man snai kani ka yin ka pen kan mau ngai ki kentien ki bong ba what up kermen baka jingerap kan wan na shiliang jong kaduri oba lani na shiliang jong ulo ka jingarap ka don kini ki long hong kti ki jonga bi ki jong pi laring ikwa ban yaram yanu ru kan mau ni don ya kabor hala ka jong kti bakata ri singjam ka pa ki nong ngaso kumen ba ki nong yalam jong nong klung unit ki shim ya kani ki sinjam bantai ban shna ban penbahai ya kani ka ye Bak kembon kumbang ketien ke ong baka kam ke keren kamjam ban yang ketien ngayos ngowe kani ka yeng kat kum ka jingtip ka jonga lashna na du ubenai September jong snem arja arfula bala pendep adu ubenai Julai no June jong nu snem komot ba ban shna ini yeng ibakat ne
kesimpor ya kini git khot ki jongi ki sipai ki jongi hadu khandai bana jen lada bagi HYC jen lada bagi nongelam juga HYC nongklung unit lane juga HYC West Coast Hills ki beri ki ba ban le krong lane ban ap ki trok na lenti singkiang na traga di ga yeng tangsit tayo ngila la ban sna kata kali ke jing sisha yo soi ke jing kren yung president yung nongklung unit upang bagi beri le si ki keli jing keli bayo pisana ke HYC ban sna ya kan ga yeng na so bahaban na so tanat na so kumen ban pente bagi HYC hakini ki jing ya lenti ki jongka sao shipho tuli ki snam bangin rakhi yang tong maumer ke jing dap shipho snam ka khat nyo trik jong mentau benai nilala ban sna ya kumba sao tuli ki ye nilala ban yarap ya kumba sao tuli ki long ye ka sora circle kelasna ya yeng jong ki kun swet ang te po mau shamot ka maulai circle kelasna po maulai ka shela area unit kasna hangti apo hasnong shela bat kani gri yeng ko basa ko le si nakliang jong kisna trikam jong sa yang kilayo ban yarap jingli ga ju jingli bayo pisana ban yarap arsnam kum gajat benring ya kendu ya khlam covid ni so sarong man ong bagaseng HYC gri ga we ni kiseng balang hapo ka bri neutrap bagi ni ki artli kisnam ki ba gajat benri borok ko we kaman ya kita kijing ya kendu bang don kilong yeng ki bomla shu ban thiet lane ban yo ya kabam rega seng la le keleng saudong jogari lum khasi bajan tia ban no senyang ki kijing rap mde na marba ki nongilam joge HYC ki ruspa mde na marba ki dekhot joge HYC ki ruspa andreka kamensiam ban sei na la yeng kumbo ong do samla lumlang mane ba bathiet nam ta jong la de ngi kan maru ban thiet lane ban yarap yaki weiru kata kari kemensiam bat ondang ila sedang ya kakang ngiyo iru yaki weipat ki parri ki ba wan banno senyang yakin mawi ki gentien jong to jing ruai kori bai jongi ko bang ba haperthei khamnyar ban shem shisha kompha kori khasi om judon namsni ki bakan sha kumba japat hakwi kiri haki arsnem ki jingya lenti ki jongi kum gajat benre wi ka khlam ko bet ngimshim la yosngo ban yosngo wat tang ko wi galong yeng la ni wi utkhat jong gajat benre u ban yam na ka jingyap thangan omdon hoi na ka jing pang ko bet ila yo ila mat ki jingdu ki mensim ki bokodor ki baying hasam ki jongi ndre nong bo nong tha ula ayengi ni ka ri ka bi ka jongi ula ai ru ka mensim bangin iet ya lagi jong ki paramarjan bangin iet ya lagi jong ki bahat ki pardo ki parasna haman lagi snong ki bangilen haman lagi jaka ki bangilen ni sothu bagajat bende ko jongi kadang dan ni kata kajingnya tiplam kajingnya solam lading ya i lau jong paramarjan bo umdan bam umdan kau umdan kanu unu kajing ban pen kedang ya ladi ngi kloi ban yaram kum kata jat bendri bat ngi khmilen tiru banang ni syakmat kata ka jinglong kawe ge jong ikum ka jat benri ban yarap elo jong upardo uparasnam kandang ya piteng ni so sarong ya kikam ki bagai HYC nongklung unit kelale bansna ya kum kani ge yeng ngikmi lentiru banang ni syakmat kanang la ban keneri ti jingerap ki jong ka ya ki wei pat kilong yeng hakpo kani ge snong bat kumjuru ya kani ge West Coast Hills lengba kinongkit kam jong HYC West Coast Hills District hibarokoi